Haka kerteng ka im ka badun bor jung try jung Jesus Christ ngai play pi ki prok ka pet ya gan video jung ang sing ngai computer na ka met ka koi ka bkhya daga ching alam di daga ching sumar jung try no bo don thau te ka video ka bang ko ban kan bat phim daga sing ka long balei uplay upo ma balei uplay upo ya ngala ni yangi bangin hap ban ye khen kur khen kha kata kati ka topik dan ka subjek bangkwa ban keren mensim bantaba pi lengba kan video junga ha kan kesing ke bunda itu ni keren sipang kan ka pang kan ka subjek da kesing wong beli ubu ma ya kan ka jinge ken kur ken kha ha ka ni ka juk ko jungi ko banta apna mo no me kan sipang ki ki je jai tan re ni sipang ki kita ki ri ki partai ko en ringin ju ya kan ta por ka si ke jungi ma la ba te to ne kan sipang kata ba beli ubu ya kan ka jing ken kur ken kha kan ka jing ken jai ma kan ka jing ken sipara ka jing ken khon ken kiti ha kan ka jai tan re ko jungi la ne la ba ba ha ka jing in jungi bu ki ba te ka jubab umdai bangasyu keren manga umdai bangasyu parai start manga hendri ka jubab hingan sim hi ka kum na ka tin ka jong play ma te ngagit ba kitu ki perlok ki ba la pule ya ka tin ka jong play la da la pule ndu pasna ka bukut la ni la da shit pule ya ka la da pisat klani ngala nong ki arong kristan mo ngai pi tip ka jing mot la ne ki la sung thu em non kam bangan batai manga ya ka tan te pi sung thu mo bali bu ya ka jing kur kin kha la ni ka jing kin jai kin kan ja ha ka jing long jing em jama ju pi mo ki ba ani ngala ban ong ru kan ka jing bali mo ha ka jing ru ka si ka jung ai jai ka kan thei la ni ai jai cha mo bali ni ai jai cha pa men ha ka ni ga ton ko video ko banga lap ba kila yo shong ship ba sa banga ni ka phang kila ya keren ba kila ya kerik bas mangkane bertahan dari pensai pi hang ni tok khanggat pangkata phang pi kan ni ke jing ai jat jongi ki tun ka si jongi shaka kan thei ke jing har pateng jongi na ka kan thei khinjo khinjat khin kan ja jongi pi kan ni kam dei ka ba bakla mo what's to bakla ka ta kam dei ka ba bakla han rei ong pi kan ni ka dei hi ka ba uplei hi la bu la penlong ya ngi ki jat tun ka si la ni ngi mo ba bangin dei ban ai jat kan thei kata dei ka jubok ka pasai bhala da pin pule na tin ka jonglei pin lap le kata te ki tu ki bangit te philai bangit ik bangit dengan ong skum no pate rei ngas ong ki bhala da pin pule mo phi ga ne tin ka jonglei phi hata pin so thu ma bagan ga jing ai chai ai kan ja jungi sha ka kan thei ne jing har pateng ga jungi na ka kan thei ong ki kam dei ka ba pakla han ga dei ka ba uplei hi ula bu ula pen long ya ngi bangi dei pen long kata ko te ngi philai sai ba bi so thu pha ya kata mo os thu pakla la da phi kwa ban sung thu sai bhai kata la phim pat hun la phim pat sung thu ba ma la phim pat ngi ba na du kata ga donut ko sim mo chum phi ji mo chum pakhat chum phi te sapule hi mo phi ya ne ka tin ga jong gle la ni phila ro ban comment ni ngala ni phila ban ko ge ngamo pan nomor phun jungan te ngin sai kan bha ba thi personal mo atma kan ur kom tin jong ble ka pan sai ne la phila pule tin jong ble no ur kom ka no rim ka ba ngi ai jai ka kan thei la ni ha ga jai dun ro khasi ka jong datong ini keren ngi phila sai ba ya kata de ngi keren phangkan ni ka benda ka ba kumno uplei mo la ni bali uplei upu yang ki pru bangi ha ban ton kan ka jing khin kur khin kha kan ka jing khin spara ka jing khin jai mo de ngi keren phang kata phang de to man sai nuk sai pi to phin pakhat mo kan ka ju ku chung ko benta la ba awan ni la bukan ka jing khin kur khin kha kan ka jing khin jai khin kan jala ka phin pule ku nak tin ka jong play keting jong beli ka pensai ni kata mo ngai thu ki kata kani ka jing khin kur khin khang ong pi kam di ka kam ka basu khin tang ban da pung kom la ni kam di ka kam kai la ni kam di ka basu khin tang ba ngi la long kur ngi la jong lang long jai kum ta pa kita te ka mot kata ka jing long kur long jai jong ala ju pi ka la shu pyak na ta la ni la ni shu kwa ban long kur long jai pa kita is no kur ta te ka mot ladang ni don kur tunjai ladang ni sno kur no jai ba kita ko long ke sing perkhat bru ko long ba long ni la long singain da la don ki bayar ap ko por bayap ko por pang ba stom ko ne kum tai ha por kunu kaliang kunu ko pintam
cái chính độ cái chính khắc trụ cái này cái chính hệ chính gia trong này có tài không ta cái đây cái chính muốn chịu khắc bự trong nghi bằng ông bà nghi đồn cam và những khen cút khen khám và những con khen chạy khen chạy cái đây cái chính muốn bự ngọc ông bà cái bự cái bông sung thụ bông pli phăng cái này cái phăng mỗi phăng cái này cái ta điểm ta cái ngân phăng sai phi cái cung cái chú bọc nè khen cái dùng blade và khen dùng blade cái phăng sai cung nô cái về đây cái này cái phăng cái về đây cái này cái phăng ta thôi cũng ông thì kapur mendai kapur mensua ang pi oi kene ke jing khen kur khen jai mo kam da long kong san e ka ta be de kam song kha song an kapur mensua kapur mendai kapur jong adang kapur jong uta Moses mo kapur jong Abraham kapur jong David kapur jong Saul kapur jong to ta ter mo te hakta kapur ang pi kene ke jing khen kur khen kha kene ke jing khen jai khen ja ang pi ka kam song kha song man ko ne ta ang pi kam da long ayu te to ta kam da long than dia kata tamu kata ain ke kendon kata itu kipor kata kapor mensuala dakin boleh dengan ke Bible ke percaya ni kata hari bali pete hari ke juk sungi ke pemerintah pat ngala ong ba ke jing khin kur khin khang la ong ke jing khin kajat khin kaja la ong ka la ngala ong khati ke kam ke ba khui ta ke kam ke ba ketang ke kam ke ba la bu la long ni do ble nung bu nong thau mu la da chubu nong as ane sa chubu nong ta do chubu no ke jing imbreu jonga ngai chupi do subuh na mentangin ya song khan si paramo ago kapur mensua mendai ko mala karne pi percaya pi kata ong ba mensua kapur mendai pi ya song khas para ki song sa song khas song kulim kun sikti ta long laut ong ba kata ka an ka rul kata kendon kapur mensua long kum pada ba kain bo kata kam da long puk kain do kata laut ong ru kapur mensua kapur mendai henry hakani ka juk sungi mentap te laut ong ba kan ke jing khin kur kin kha ka jungi ong pi nghe lão nông cái đi cái bà tuần cắm hay cái nhà lão nông cái đi cái cắm cái bà phòng săn phang lão nông cái với cái cái lão nông bà cái chút như mình ta lão nông bà cầm lại chút kinh bà nông bà nghe trong khai para bà nghe trong kurim para là này bà nghe cái kurim khun ti của ta tất cả mà nghe lại chút kinh bà nghe trong khai bà trong kurim kata kalau đi bằng cái mengai kata đi bằng cái suka start mengai kata Andre cái đi cái Bible cái cái trong play cái keren yang ini kata te beli ngon rai kan kita phang ni ka beli ngon rai kan topik ka bakwa ban kan simata ba phi kan sing long ko mo ti yo sin dang pakhat ba nga keren hamal lagi video ko bang keren mangala ni man video ko bangale video ko ni phidang pakhat ba usu patai start chu kan lambir ko ne kan tai khala hala jing sung thu la ka jing sam phang pirang pakhat ba hamal video ko bang keren pirang pakhat bangale ta ko bor bru kan ri ngang thu sai pi ong pi kan kam dei bangale ta ko bor bru kan ri ngale ong pi ta ko bor ta jing sung thu ta lengban tin ka jong play lengban bo play pun sai ngal lengban un sim ko pun sai ngai thu pi kata te ong pi nta ro ngan ne kan video ong pi beli ngan rai kan topik ne ka phang pi nama ba ong pi ta kan cái jing khin kur khin kha ka jong ni ong pi kam dei ka jing panyat ka jong bru ni kam dei ka jing la ka jong bru kum dei ka jing start ka jong bru mo kum dei ka jing le ka jong bru kan re ong pi ka dei ka jing panyat ka jong play ka dei ka jing ai ka jong play ong pi ngang la pule ka ne Bible no basam put tengah sung thu ngalap ka nya kata mo perkum ong pi menta ong dei ka jing khin jat khin kerja jong ni bang ni ai jat ka kan thei ka jing pagang ni ya jat na ka kan thei kan ni kom dei ka ba klan dei ka jing panyat ka jong play ong pi la pi pule na ka Bible pin sung thu ya kata ngai pi la sung thu ta la pi kwa ban sai phai kata ong pi sa pule ma pi ka ni ka jong play khang ba pi pin sung thu ya kata ong pi hari ong pi kan ni ka jing ai jat jong ni chi ka thei mo ni jet no siang pi ka dei ka ba play hi la bu la pin kentang dei play ni u ba la thau ba la pen long ba la pen ta ya ni ba ni dei ba long ha kata ko ko ong pi kan sai pi kata itu mana keren sepang kene kapang kum ong pi beli mo beli bu ya kene ka betal ni kene ka jing kin kur kin kha ka jing long jing beru jo ka jong pi te to ku bang shet smo kum shet smo mo beli ki tu ki beru shet smo ba ki song kha si para ki men kurim si para ki men kurim si kun kum ne gam tai tar ter mo ki bat bore ka para la jong ki bat bore ku ka men la jong ki song kha si kun sikti kum ong ro ba ki bun ba ki beru ki bum ala ong beli ki le kum ta ala ong ni se mo nomor pakai pat sung thu deh nomor pakai pat sung thu ya kan clean ngajong blade nomor pakai pat sung thu ya kata jing sisa mo kai ka bo blade ula bu norim kai ka bo blade ula thau la penlong ya kan jing mu jong ngajong phi kai ka jing mu bo blade ula bu ya ngai phi next la pakai nomor de nomor pakai pat tip ya kata kata rai kata jing sisa nomor de nomor kata kata ko penlong ya ki bakit sale no kata ko kom ong phi pakai
Hani ka kam song kha song man lei ong pi kani ka kam song kha ka ba song kha para sin rang lei ni ka kam song kha para kan thei lei ong pi kani ka kam ka ba si tam ka kam ba ka ba jersi tam de kam ka ba ichili tam mo u ha khama chong ble khama chong bru la da pi pule tin chong ble ka tin chong ble ka pa chai ka ta ong ble tam ko phun ye song kha si kur le ong de pi song kha si para ong de pi song kha si khun sik ti mo si persa ko ne tai henry kani ka kam song kha song man si kan thei lei la ne kam song kha pra sin rang lei ong tin chu dei kai thu le ka ta ong ka dei ka ba ka lo ka kam ka ba I jeri tam hadu ka ta ta tai ka kam ka ba bli wi si e hadu ka ta ye song kha si pra sin rang lei song kha si pra kan thei lei ong bi kam dei mo wa nong wa la pin song kha wa la pin dei mo kana si kur mo kana wa la pin dei mo kana si para mo kana wa la pin dei mo kana si pro mo kana ngai la pin song kha ba unu sin rang ba kanu pra kan thei ru re ha ba song kha pra kan thei ye bu song kha pra sin rang ka dei ka pop ka dei ka kam sang ka dei kam ichili ha ma jong trai no bu nong thau jing mo tin jong ble ka khang prasha ai ni ka ta te to ni me kan spa kata mo ngai pila chai pila song thu pai kata boro ingala long ni la long kristan boro inge me glia juni abun ni ko long kristan mo kila diki pelu ku jong ble te unda bangan pencai pen patai kata ngai pila tip hi kata la kin pule ni tin jong ble ni ko pencai pen ngai ba la khambun ni ki ba pule ya ka mo la wala pimpan wala da tong dumna ban pule ya ka na lu pastan la pur ro hande bubun ni ki ba pule ni ya kan so no ngai pila song thu pila chai ba kata to ni kan song kan ka phang ko ong pi ba beliau bu ya kena kicing kur kin kha to masuk anu sai pi subuh nam ta la da beliau ma la da beliau bu ya kena ke peta ha ka jing im jong ha ka jong ki kena kicing kur kin kha jing kin para ka jing kin dan kin peta ma subuh la da beliau bu ya ngi kena ke peta mo subuh anu sai pi to per kha ma pi to subuh la da beliau bu ya kena ke peta ha to ka jing long jing beliau jong ha jong pi ha to ngelak seben ong bangin yo mo ngelak seben yo kata ka jinglong bru ko jongala ni ko pi kata ka jinglong hok ko jonga jong perkat ma pi kata hatu yo seben ong hatu ka don se kata ka jinglong khna kata ka jinglong kenthei kata ka jinglong samla kata ka jinglong shenrang kata ka jinglong samla kata ka jinglong rangba la ni kata ka jinglong kemi ka jinglong kepala ni kata ka jinglong kur kata ka jinglong sipara ni kata ka akor ko borom la ni kata ka hok po perkat ma pi la da ubleu klembu ta la da ubleu klembu kana ka jing khin kur khin kha la ne la da ubleu klembu ya kana ka jing ya shong kha shong ban la da ubleu klembu ma ya kana ka ya ki buki banta gen ha ka jing long jing embru jong ang chung pi to pakha na pi ai pila sung thu ya kata ti la da ubleu klembu ya kana ka phang ai ka kana banta ha ka jing embru jong ang chung pi thrai ni la thrai ban long ko bong long ta to pakha na pi ya kata berkat pi subuh no ka para ka jonga la ni ka jongki subuh no ya urmen jongpi la ni ki kun ki jongpi persa ka jongpi mo subuh no ki kur kha ka jongpi subuh no mata pinyo shong kha no sikur pinyo shong kha no para pinyo shong kha no long don te ka ki baru ki bala amat te ka pinyo jongple don te ka baru ki bala long sin sha ki bala yo sha ka bor ka jongple don te ka baru ki bala sha ki bala sung thu mo ha ka be dei ba ka ni ka pentai subuh no la da baru ki baru ki dang ya dumsa baru ki baru ki dang ya biksa ki empat mat ka tin jongple ki pat su thu ya ka bor ka jongple ya ka ai ni ka don ka kum no kring jongple ka penyai ha ka jing im jongang jongpi ma kan api la da ngi ngem la da empat don ki baru kum kata subuh no isu lamwir isu langru isu langrau isu barak imreng be muk don an don kendon to ka api ka jing im baru jongalan ni jongpi ha ka no ko rukom ka long la da ni long ha ka ko kan api thai la da don ka ni ka ain mo don ka ni ka kendon ka ba kum na tin ka jong ble ka kum ka ba ble u ka la ni u bu yang ala ni pi ka ni jing kin kur kin kha perkat pi lai thai ban ong ba pin don ha ka jing long samla pi la don thai ka jing long khana ka jing long khun ko jopi pi don thai ka jing long sitrang ka jing long kan the ka jopi sibu no ta tong ai muk sai pi sibu no ka khun ka badang ret pli mo khun badang ret sibu no la da pin de chong kha ma pi ka bru ko ba tumben na bru ba tumben ni ka khun ka jong ala ni ko jopi ya tu para la ni u persale ka persale jong ala jong pi to perkat api thai la da pinle kum ta pa oi ketika pop sang ketika pop san ha du kata kata hebat ha ju popor tu la da ngilong na kata ko kong kata jinglong jing bru ju ngaju pi hado ni la sepen yo ya kata por jinglong samla tu ni kadon te kata jing por jinglong tu men la kadon te kata jinglong kenthe ni kadon te kata por mo kata jinglong khna ko ong pi te ko la da bru klambu ikini ka an kendon ki bukum ki ne de long ta long ngim don por e ho bru Henry tin jom blek ong pnum tin jom blek ong ba don kapor ya ki baro mo ngi pisai bai kani ngi pitu ba don kapor ya ki baro ha ya ka jing long jong buru la ka buru ong ki
don kapur bangin hapan stom don kapur bangi ko khia don kapur bangi ni pam ngi don kapur bangin thia ngdam don kapur bangi songkha don kapur bangi ya lagi tengah don kapur bangi ni train ta don kapur mo don kapur bangi kan ni khana don kapur bangi sumi site don kapur na dong sidong kapur bangi train ta don kapur bangi duai play don kapur bangi ruai don kapur bangi yam don kapur don kapur iki bro mo tin jom play kay thu engi kata ka sai engi kata ti ko mo ang pi tu play upu kanya ka penta ong pi bah ka jinglong chi umbru ko jongala ne ka chong ping ong pi ni don kam ken ya ka ne ka jing ken kur ken kha ong pi ka jing ken kur ken kha ong pi ne ka jing ken si para ong pi kam mut mo bo no makan bangin ken tang ha ka kam song kha song man mo chu no ta ki la ong ni la ong ba la ni la dei si kur ko ngim long chu pa song kurim la ngim long chu ban ya song kha hong kita jom beli kapan saya ini kata mo bagaimana abang song kasi para bagaimana abang song kasi persa bagaimana abang song kasi kasi kur malah ni bagaimana abang song para senang dan ni para kanthi ketika jom beli kapan saya kata orang ini lah dah pulih lap dia kata mo mesti bang asyik patai start mangai kata Henry kadai ketika jom beli kapan saya kapan tiknai kata abang dia yang kata tahu orang ini ngaruh masalah abang pensai masalah ban batai ya pi ya kata orang pi dei lang ba ong pi la da pi sung thu ke video jang ba la da pi pit la pi pulei ma pi ke ting jom blai ka pan sai kata ko mala kan ta ong pi ba ka jing khin kur ken ka ong pi ne ka jing aja jung che kan te ong pi ka dei hi ka ba u blai hi la bu la pan tai ngi bang dei ban long kata ka kom kata ka ban ta te ong pi ka ni ka jing khin kur ken ka ro ong pi ka dei hi ka ba u blai la bu la pan kentang ka dei ba blai la ka khu pan long do long snam ong pi bang dei ban long kita ki ba khin kur ken khai dei hin si para ong pi ko ne ong tengok orang pengen saya pi kata subuh nama tak ada bangi kenkur ken kamu ada bangi boleh bu yang ini kena kecing ya kena ke kampung kamsang subuh nama tak subuh nak tinjau beli ke orang pi kena kecing kenkur ken kha kecing ken para orang pi kamdai kecing su ke basu ken tangdap deh orang pi kamdai bangi su ken tang bandap berkom mo kamdai bangi su ken tang bangi yo nong kom ne kom tai perang mandon ki boy harap ki ban ai pisa ai bam ai di ban pe ko bangi pang istom henrei kuma orang pi kecing kenkur ken kha orang pi ka dei hi ka ba ublei ula bo ula penlong ka dei hi ka ba ublei ula kerku ula penlong dok sam ka ba ublei hi ula de pen kentang ha kalong beru man beru ka jing im ka jang pi orang pi ka ni kecing kenkur ken kha orang pi ka dei ka ba don kam hatu kata orang pi to jangan ni saya pi subuh nak kecing long beru ka jang alang cuma ka orang pi ngidon em kata kajing long khulung mo ngidon kata kajing long khna ngidon kata kajing long sabla ngidon kata kajing long ramba ngidon kata kajing long temen mana kajing long temen sapui pada kata kajing long kabangin yap no mo khlap no na slap the apa kata lani ngala ong supu no menta to hot kata kajing ik kapa shisha lani kata kajing ik play lani kata kajing ik bom jukut lani kata kajing ik kapa ngidei bani ik si perlok ngidei bani ik yaki para marjan kumbang tin jong bang dei bani ik kumbang ik si para kumbang dei bani ik kumbang ik yala dei mo kata kare hawai kaya ya ko wi ko mo la ban ong kaya ko wi ko mane ko wi liang ka bangina im ha kane kada jinglong do ko jonga ka jong pi hende ha ka bai dei per bani ka kam song kha song mal ne ha bai dei per bani ka jinglong si kur si jai ne ka jinglong si para per de kalong kaya par ha ko wi ko kom ken hamo ha bangina im ha ka jinglong do om dei bangila im ha ka jinglong sin to mo kane ka bai dei per kane ka ba ong ba ngide ban ik para marjan lane ngide ban ik taki kutama ki professional thau junga lane jopi ngide ban ik kumbang ik yalate te kata padeng la batong ku ka thono ha ka bayade ba ka jinglong sim roke mo ka thono ka bayade ba ka jinglong sim ke ba bayade ba kata long hok long pop len kata ken ka thomo ka ne ka tin bo amba ngide ban ik we kumbang ik yalate ngide ban ik para marjan kumbang ik yalate ka thono kata ko kumbang ni pi sung thu bai ka ne ka betal ne ka phang ka banga ka na kun chai pi ha ka ne ko te ka bede ko bagani kam song kha man pade ong ping dei ban don bak ta ka jing ken kur ken kha mo ka jing ken jat ken ken ja ai phila sai bhai ka video jang ai phila sai ba ka ne ka phang ne ka topic ka banga pensai ka banga batai phi ka ne ka ma ne por gom ta te ba ta phim pat sung thu la phim pat sai bang ong phi lai ban pule mo phi na tin jong play te ka tin jong play ka pensai phi ka ta ko ong phi nga da pule tin jong play no pastam bo ko jong ka te nga lap ka ta ba tilang pada ke bangah hingga lalap yang lebih ke bangah hingga susu dan dekomen kan salah ban pensai bat ini kata tahu ke penlong yang abang naman raik ni ke pang mo ini topik kani sengi bangan kan bat pilang ba kani video jangan ko bang ni pangai pila sai bai kata ko bang ni kani kajing kin kur kin kha ga sungi ong pi
lada ublei klembu yang ikada ke jingkin kur ken kha mo ong pi kamut kan ka por ko mo ong pi long kam don ken kam don te ka por ong ba don ka por ik baro mo don ka por ik baro lada ublei klembu yang ikada ka benta ong bang ide ban ken kur ken kha ngide ban ken ka ta sinrang ngide ban ken ta pra kan te ngi ken ban de ban ken ta ki mi ki pa de ong pi de leng ba bo ublei ubu ken ikada ke jinglong sinrang pe de leng ba bo ublei ubu ikada ke jinglong kan te de leng ba bo boleh ubu ken ikada ke jingkin kur ken kha kamut karsa don ken kata ka por ong pi kata ka por don ka por ya ki baro tek ting jom blek kan sai ba ya kata ong pi lada pi kwa ban tip hi ban lap hi ban su thu hi ong pi kau ba pi bo phin pule hi mo pi ya kan ka tin ka jom blek ting ngi pi la sai ba ya kan ka video jong ba ngon ra ya kan ka phang ka topic kan ka sin te lada pi par su thu ong ko ong pi sa pule pi tin jom blek lada pi la ban comment nga khadu ka dei sha na em mo la ni phi yo le se phi kwa ban kali nga hangnu ka khot anu gal nong kum no la batai kata te ong phi ka bahai mo pin pule be na lu pastang bu ko jeng bai bun dei ba phin yo ta kata ka chi kai re shi bun ba chi kai ki bran don kam ne phi ba phin nang dei ban yo la phin pule tin chong ple te ga dei ba nga yu phi ba ong ba nga pule phi ka ne tin chong ple ba ong phi na por man la video nga ong phi pule andre nga ong phi wat la da nga la ban ya la ban slok ban sai pi kum ne ro le nga phi nga ro na hap ban pule ya ka man la ka si man la ka por mo te ngai phi la sai ba ka ni video jo nga da sni te kan ma ka ta ma phi sa pule tin jo ple ta ka ne ka tin ha ri ka sni ta ka no video jo nga long ne te blin ko khu blin ro ka ba phi ka yin ka sen mo jo phi te kum ne le shi bun le shi jar mo na ka da ka por mo jo ple amen skin do pa ka video jo